Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi Banwan ra ke khut ke suba hapo ke yo Mawkyrwat kinoy lam kesan ko da ke jinga trelang bagi dikhot jang village defense party lam bagi Tnat terekam pher ke Sorkar ki dikhot ke nyo trap integrated territorial organization bagi nong shong yo hakar photrik unna pra arajar phosau kilepin khut ya ke yo Mawkyrwat kene ke jing Pynkhuid ya kene ke yo kolong ru kum shibenta banra ding khong ru ya ke jing sneu baharu kom khamtam e ke jing jillai jingi kam sneu kam sme ba kwe ke jing sneu ki bapen isat met ya ke yo ya ki nong shong dukan ba ki nong thit nong pen Nakaliang jungi kaseng lengba jong kini ki snem ki balek agi kendiat snem ki ba kendiat ngila le ngila persang banle ka ba bahatam hapo jong kani kadong kathang ngadu ya baro khamtam e yakini ki judging sneu ki badon hakani kadong kathang ke jongi nakaliang kaseng ke jongi hakini ki benai ki balek ngila sedang ban khenra yakinong di drog yakinong dikiat kumta ter ban rat ding khong kini jing sneu nakaneka napo jong kaneka yo Mawkyrwat bat lengba jong kaneka step kalong kum ka Christmas gift ya kinong shong yo khamtam e hakini ki thang basa do hangne ya kaba dala ki jong ki khmat ngila julab barabor bakade ka jaka kaba jaklia hadu kata-kata kumta da kawe ke jingmut kaseng kalayarai bahakane kasngi lengba jong kaneka step ngin penlong ya ke jing Pynkhuid lani ka cleaning drive ya kaneka dongyo siteng nang ne lengba jong kaseng harenkat ka jing trelang jong ka borsnong jong ka Mawkyrwat ki VDP jong ka snong Mawkyrwat ka sengkenthe jong ka snong Mawkyrwat nang taki volunteer snong jong ka snong Mawkyrwat omtang kita harengila lek cheki office ki department ba pher hapo jong ka southwest kasihil district ke jongi nakataka daw lengba jong kaneka por kaseng ka pha e ka khruwa sya kito ki department baro ki balaya don kitilang rengkat bat ngi ban penbit penbiang ya kaneka jing Pynkhuid ke jongi hakaneka setiap ke bamenta nakaliang jungi kum ka BDP jong ka snong Mawkyrwat isu ban ai kble pi ya ka jing sim kya ka jong pi aka ba pin sim ya kani ka jingkit kle aka ban Pynkhuid ya kani ka yo pahat ka ba long ka pliang ja jong ka imlang ka salang ka dong ka thai jong snong di barok kowe di nakaliang ka jong pingin dot e pan ai pi ring ai tang ka jing kerku ka do bakum ka seng pinang ya sprang ang tray ang ta ka ha ka miat roi ka par jong ka dong ka thai barok kowe khamtam e di ka pat ipi kum ka seng aka ba pinya tray borba aka ba ngina banrat khong yakini ki jing snil ki benar sodong keleng gini ka dong ka thain ka jungi aka bang iba bu na pleng ki kun samla ju ka dong ka thain ka jungi ki bala du ki bala jatno hakini ki jingi ki ba pun ai kum drops ka kia ba ki wei pat ki nakaliang ka jungi ka BDP ni ai ku blei pi ba ni kurku kurdo pi ba kinanya syakmat ba syapran hakini ka jing tray ka jungi ya kani ka kam ka pila sim ha ka jing kli ka kator peng jungi nam ta ka jip ka ba ka mian jong ka dong ka thain ka jungi borok koi ba ka jok ka por nakaliang jong bi ki Mawkyrwat ka snong Mawkyrwat hi borok koi so bon ai ku blei Christmas sinem tmai basuk ba komen yapi baro lang hakani ka step kublesh